Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ka BJP ha Meghalaya ba Ernest Maury ulather ya ka NPP kabalam khmat ya sarkar ha kani ka jilla kabala let kaleng ban kam ga jing ai subsidy na kabenta ka dawai sebo kabadai jong kinong rap lani ka fertilizer barula ong ba kani ka subsidy kade kabala dep menjur thamai da ka sarkar pedeng ha unai weng arhajar arpuar hapo ka jing elam menteri rang ba du kari Narendra Modi. Ubak Maury ulapan pau ya kani ha kasngi palay ka khat artrek ukala lingkot arhajar at pulai ha ka baula kentui gi pat nong song snong ka Meghalaya bat kinong rem ban nom nget ya ka NPP kabala syukular tang menyo athir vot namar kani ka subsidy kadai kabala mang da sarkar pedeng kum taw ni nong yalam ka BJP uloong baki pat ba kim dei ban nget yo menteri rang ba ukon ret ke sangma lani usembut menteri rang ba uba prestun ten song lada ki wan ban bena syap hang jing ai ka subsidy na ka benta ki dawai sebo jong ki nong ram oi fi nga kwa ban petip siki pai ba nong sung sung jong ka jala ka jong ni jong kari khasi jang tia borok ka wei hi ba ka jing ai subsidy sya ki ne ki fertilizer ki dawai sebo ka bangi ong ka dei ka bla rai da ka sarkar NDA how 9 November ha jing alam chung Prime Minister Narendra Modi ban ai subsidy ya ki ne ki sebo dawai hak state ke jongi bat borok kui ke India te ula khotru eki company kini ki basna ya kini kisbo eki fertilizer ba ki dei ban ai ke subsidi sha kinong rep ki pun kam kini kisbo dawai te ngayo so pot menta ba ki don ki political party khamtam ki bodon hakabor ngang ong ki pai ba phim dei ban sha pen bi la rawan ong usiam minister lana deputy chief minister lana uno minister lada wan ban ong speak pai ba bangin ai subsidi ya ka dawai sbo fertilizer kani ka de kiching ong thok amar kalami ha ki national news kalami ha ka po ka website ba nakaliang ka sarkar NDA ka sarkar BJP ka basunsyar hangni her India kala ai pa ya kani ka kular kala leru ya ka subsidi tengim dei ban bit ya kani ada ki wan ban penmana kalong bo bakla ki kim don bori ai halor kani dei tang sarkar na po Delhi ka bailam ka BJP ka kwa banyarap ikinong rep na ta kadaw kilawan ra kani subsidi ha ka dei bat ka fertilizer ka bang ong ka dawai spo habakeli komno ka BJP kan dia lada ka NPP kalit penbena ya ka subsidi ubak Maury uloong baki pat ba kim dei ban nget namar ka dei tang ka jingkular thok ban penbi upat ba bat ke jing yalam bakla ki pat ba namar ka sarkar pedeng bayalam ka BJP kala dep penbana bat lada ke NPP bat kinong yalam jongka kilet ban penbana ya kini ka subsidi ka BJP klempap kan so ujor bat persya ya ka jing le jongki dei tang ka jing kular bakla jing kular thok ban penbi upat ba aswa election namar bala dep penbana lupa te nakaliang jongka sarkar ka jongi sarkar BJP kabayalam po Delhi lapan bana ba habro ko way kari India kinong rep kinyo biang ikasbo adawai bat kinyo ro subsidi lari pembana sama ngita kumno kin pembana kum kialam baklai pa iba tang banyo ay kabut lempet ya kay kabaki pembana ay kabolong bakla tinghap ban ujor ngihap ban persya ya kata